To ngi pisa trai. Hai, le duty na. Man cha, oh. Hai, le to. Te jure. Ka rem ka bike la ji malam. Oh, hai, mkhlem nga. Da la rem si rap malam lam hai ko. Biang ta. Wan ban pisa. Jure ka te riam. Dei u rta riam jure te te perwak. Hai. Le, hai. Hai le. Shu bike lan jan hai. Lar ne hai sa kynrup hai. Wa ar lai bike re. Si muen ne tam. Jure bike to or kyndong. Hai, bot bike den. Ka biang la ta hai. Biang bike ka mai. Biang wa tan en bor bor den den. Mai shu kynrup kan la. Kynrup ar wel ta wel kjat. Biang re. Am kjat, am phal, am kjat biang. Koi karat pa. Biang ta. What the original? Ka wait stem men jrah ti. Ka dei re me. Ka wait me. Masuk ko ham ka dei re me wait. Ah, le ka lang kai. Hau ngun je chir nga. Ah. Tre lang kai. Ka plot ni. Bit me tui yo. Ish. Sis. Wa mare wa wa. Ka den e ni chat ta lang kai. Ish. Hai no le. No hai. La chat lang kai le. Ish. San no ha. Hai san no le ha. Nu bang me. Bang me ai la more nga. Ah, yes. Kan rat bang sni, bang sni me. Wish, ko ngong adi bang sni. Le no snyang ma. Kamai bang sni sa wa dai umet. Ma bang su phim su bang sa nga. Lo le chong yang le le. Klop. Kradir lang kai ba ka jom tu bro. Ak la ku di tu ni la. Pat mesti re mesti ha training diang tu. Ai sap re me nga training tu. Da. Ngom ra sirak. Tar la kut bai. Nga la mudur rung te, ka la te baja wai. La pur mare, ak mare ski ski, la chira mai. To en bok me da khi. Da khi nya wel yang en bok me ani rung de dung chua chi la chap. En bok se dung chi long kai de chi bam me na. La mu me chok re, ya re le. Ami se se chok re. Yo, ya re long me sube snyo sti me tas non chak dung chi wai la. Ya ka lang kai. Ka wai tak kai le. Ya re me hai. Hai sa wes ngai le, da ji di lori. Hai sa wes ngai, oh, menchok bai. Sa ong ong bai ma dung sa ya me le. Ong ma dung swe nga. Dung sa me sa am le. Ka biang tau hai. Hai. Ta lo, chino. Hai no, hai. Hai no, hai. Hu, men te ora em tang tu chi le, tu lo rapit. De la chi le, klop. Me chok bam re long, chok bam nga su huam le, nan la di lu te. Nga si ti lu, sa kata la chap. La tra bit bit na. Sa chap le le bu bru ai lang kaj. Nga mudur bit la chap bai kata. Ani nga mudur u tadeng la place nam la. Chong ai mis nyu nan. Wai bichi lang kaj le jaka bun. La de chi me to tu lo rapit. Tu lo rasnyang. Lo ka. Nga de mui mi bi lang wa kudu. Karat kuduk lam buj ka ju. Bere nga trai. Moi kan men nga trai kren na. Jajak phi mai ka ba. Lam to kuduk ne. Mo be trim yung yung bi. Khai ba lan bi.